Lada pitmu ban penbhaya kalawi hakaching jongphi join ya ka Vivekananda Coaching Center Shillong. Kinong hikai ha kane kaching pule kilong ki batriam ki ba experience baru ki ba highly qualified. Hakane kachaka kinong hikai ba penso tho ye ki basic jong ki topic ki ba pair kum ka SSC MPSC banking bat ki we ru hakador ka ba biang ka ba sok bat ka ba phila bansiyo. Hakabayde bat ka result man usnem ki buon ki bala clear ki exam ki ba pair jongki. Tangtang ha usnem ubala alej usamrat sach diva ulawan ra ya ka all India rank ka ban rup hunyaw ha ka NDA lingba ka ne ka coaching center. Lada phimla ban atan ru ya ka offline classes ka don ru ya ki online classes ban hangta kin penbiang ru ya ki jingdan kam ki ba pair kum ki study materials ki notes bat ki video. Te penbhaya ka lawai jong phi da ka ba join ya ka Vivekananda Coaching Center ka ba don ha Brigade hadian ka Nissan Showroom.